Pijus ngau kumne, Pithia ha jing thia, Henry ka jing mut jing perkat ka jong pi ka shat ka leng. Ka jing kuslai na ka benta ka lashai, ka jing ket ka bakya na ka benta ka menta. Baro kini ki khang lat yapi ban yo thia ha ka basuk. Lada pidon hapdeng ka jing bitar, ka jing susi lani ka jing nong marwe minta kamien. Ngakwa banyatu yapi ba ublay udan hangni bat pi. Ha kani ka video ngin duai tang man penkut ya kani kasngi. Henry ngin IT thiaw ya baro ki jingkit jongi ha kakti ublay. Sngob skap ya kani ka jingduai hadu kabakut. Namar ha kabakut jong kani ka video gindan kapor bakirpang ban pendet jingmut ha ki kentien iba penjam ya ka do'nut ka ban penlong yapi ban yo thia bat ka jing sngan ka bakrau tam hashwa bangin sedang ya kani ka jing duai sim kendiat kapor ban ring bin sim jelio penkelat ya ka perthai ka bashabar ha kasam saw pra kaong ha ka basuk ngalit thia ledam shen ngayo thia ngai namar yanga tang mami kutrai me ai jingsuk lingai what's ngau marway but what kuslai kani kamien kadai kapor ba ublay ukren ha ka jingsngap jar atrai kublay ngawan hakmat jongmi minta kamien ngai ti ya kasngi kabaladam ya kijing job bat kijing ram ngapan ma yala kijing keren nani kijing le ibapen susi yami try bu ya kakti jongmi ha ka khlie jonga pin jai ya kajing mut kajing perkhat kabaksat nga IT hami ya ki kuon kikti bat ya ka yeng kasem jonga ai baki angel jongmi kin ker tawyar saudong ya ka yeng kasem jonga ban yada na kabasniu baro ai hanga kutrai ya ka jingyo thia kapapura bat ka jingso kenang bangan dupla ban kepat da shai kasngi da ka jing iet bat ka jing sumar jongmi pokpa be iet ye ngas ngongo ya me namar ba me lai yai sumar janga minne kasngi batru baro shilenter kisngi jong ka jing em jonga akan tat yikijing e kibawan penwit ya ka jing mut jing perkhat ha ka karteng jong uji sukres ngapan ma nami kutrai lada ngalale pop bat ngapen susi yami da kanu karukam pen kuat ya ka do nuat jonga bangan yo thia da ka jing kuat ha ka jing suk ngawan ri tengen hami kutrai ha ka ni kamien tori batoda yanga atrai adwai kerpang na kapenta kito ki badang ngap menta bat pet ya kani kejing duai bat kani ke video ki badang sha skor bat ru ki badang yadon benta lang bat nga ha kani kapor adwai ru kotrai na kapenta kito ki bakuslai ya ka kam kajam ya ka yeng kasam ya ki kun kikti adwai ru kotrai na kabenta baro kito kibapang bat shitam met bat mensiam tupen kot kotrai yaki nga IT yakini kijingket ha kikti jongmi melong unong penkia
bat unong sumar ubabaha ngasanya hami to ai ba kajing sup ba kajing shan chong mi kan sen shar yaki om tang ha kania kapor bat kami Henry minta bat barabor ngaduai ru kutrai nakabenta baro kitu kibamat bat bakit yakakya kasyon hakajing im kutrai tupen pau patuk keren haki ba memshem la ino kun swet yaki penpan meyo i yaki pat mesumar sukher yaki baro penyo tiasuk ya ki kutrai knak pa anda ki kendet pat la shai kastam kinlong ki baklan ki badap takajing suk pat kam tam e kendam takajing songu yami skap jar menta pinjai jai lagi donut ampen kot ya kani kecing duai da kecing kerku ba kecing suk jong ublai uba halor tam kan senshar ha ka donut jong pi menta kamiet tu tiasuk ko para banget baro patu IT yeladi hakajing yada pat jing sumar jong uta uba krautam utrai jungi uji sukres ngapan ya kani baro hakakerteng jong utrai kenrat jongi uji sukres amen lada kani kajing duai karakta mat ka ai jing sok yapi tho amen haki comments bangin la banduai lang bat pi wat kelet ban share ru ya kani ka video syakito kibadon kam ya kajing sok minta kamiet pila ru ban kersan lem ya kani ka channel da ka ban join lem ya ka kinhun duai lang ban baka jingkar shan lang ka jong pi ya kani ka channel kan ai man sim shibuan yangi banshna bat penmi isushu kum kini ki video ki ba wanra bat ai jingsuk bat jingkar men ha kitu ki ba don kam to ublay un kerku yapi baro ngala thawru ya ka hinyousngi ka jingduai guide kalayarap yigbabuan ban shem jingsuk hau play pila ban download Henry tada kani kayarap yapi pila aru ban kershan lem da ka download to play unkir ku yapi baro